sngi ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ka la shong ban pyrkhat bun tylli ki mat bad la shim ruh ïa ki rai ha kane ka meeting. Te ha kane ka Executive Committee meeting ngi la ïakren bun tylli ki mat kiba kongsan, kaban long kane ka dorbar tlang kaban long ha une u 19 tarik une u Nohprah. Te ki don ruh ki mat kiba ngi shim ïa ka rai kiba ym don jingïadei bad ka session lane ka dorbar tlang, hynrei kiba donkam pat na ka bynta ka jingmyntoi jong paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Te kine ki long kumne harum, kawei kaba ngi wanrah na ka liang ka EC lyngba ka Market Department, i Kong Grace Kharpuri, la wanrah ïa ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Rules 2024. Ïa kane ka rules la pynshong nongrim na ka Khasi Hills District Establishment Management and Control of Market Act 2000, Amendment Act 2023. Bad halor kata, na ka liang jong ka EC ngi la mynjur ïa kane ka rules kaba la wanrah mynta ka sngi bad yn sa place lane wanrah pat ha ka dorbar tlang 19 tarik. Khyndiat ka, kumban shu pyntip ba kaei ka jingmyntoi jong kane ka rules. Ka jingmyntoi hi ka long ba ha kaba ïadei bad ki nongrep ki jong ngi kylleng sawdong ka ri Khasi ka jong ngi ha kine ki san tylli ki district hapoh u pud u sam jong ka KHADC. Na ka liang ka jong ngi ngi la buh ïa kawei ka kyndon ba kan ym don shuh kane ka jingot kilo ïa ki mar rep jong ki nongrep hapoh ri Khasi ka jong ngi. Ha ka Principal Act ngi la ïoh ïa ka bor ban don ïa ka sub committee, bad ha kane ka rules la kham pynshai shuh shuh ba kan ym don kum kata ka jingot kilo, la ka long ha ki ïew jong ki District Council, lada ka long ha ki ïew jong ki hima, lada ki long ha ki ïew jong ki shnong, lane ha ki riew shimet. Kan ym don kum kata ka jingot kilo ïa ki mar rep na ki nongrep. Bad ym tang kata, kan don ruh kawei ka committee kaban shim ïa ka rai ban pynshitom ïa kino kino kiba ïaid pyrshah ïa kane ka rules, khamtam haba ïadei bad ka jingot kilo ïa ki mar rep na ki nongrep, katkum ba la bthah katkum kane ka rules. Te ka la shai bha ba kan ym don ka jingot kilo ïa ki nongrep, ki mar rep na ki nongrep. Ka mut lada ka long ha ki ïew District Council, ki ïew hima, ki ïew jong ki shnong, lane ha ki ïew shimet.